hagane ga por nga khot sngo bhaya phi baro ki bio sngo yagane ga khubor ka jong blai om ga khubor jonga kum ubriu ka subject ka bangan kran manta u u briu u bastat bat u u ba shempang hakmat jong ublai ngan bu da ka jingkali u bastat u dei u ba pass BA ne u ba pass MA ne u ba pass ya ka kerdan PhD u long bastat bat ba shempang hakmat jong ublai ne u ba yo shibun gi degree u bastat hakmat jong ublai shibun ba ki briu hakane ga perthai kia wan ya ka jing start bat ya ka jing shempang ki ba pelut da ki bun kispa ba pelut yak shibun kapor ban wan na shajngai ya ka jing start bat ya ka jing shempang ka ban sakut sadam no hakawai kapor bat kumju yala deru to ngintip ba ka jing start bat ka jing shempang ka don arjai ka wai ka dai ka jing start bat ka jing shempang ba kan ja parthai ka ban kut no tang shipor bat ka wai pat ka dai ka jing start bat ka jing shempang ba kan jablai kata ka jing start kan ya lam nya wai pa wai ubriu ba pediang ya ka jing shisha ban yo pediang ya ka mon ka jong ublai hapdeng gini ki arjai ka jing start bat ka jing shempang shibun ba ngi kum kibriu hagane ga perthai ngia wat ya ka jing start bat ka jing shempang ba kan ja perthai kaban sadu sadamno hagawai kasngi ngam shemong bakata kadai ka basniu kadai ka babahi haga imlang kasalang bat sapang ka jing start bakan jablai duna ki bawat yaka ngam shemong bangin nyalai pule baro bantip yaka ktin ka jong blai ngam shemong kumta to nginya pai shakmat kum ki kita ki bastat bat kum ki kita ki ba shempang ba kanjablai tongina pet haga ktin ublai kum ki kita ki ba wat ya ka jing start ba de ka jing shempang ba kanjablai phai ba nga haga kitab ujub arpo pra kala nong ga khot ba arpo pra ka ktin ka jong blai ka ong kum ni bat ha ubriu uba ong hakmi ka jing shep ting yau trai kata kalong ka jing start u ubre u ba start akmat ublai wa pas BA lane ba bun shibun ki degree ka bible ka ong ni ka jing shep ting yau trai kata kalong ka jing start ban ka ba kendria no na ka jing sniu kata kalong ka jing shempang te manta ngikum ki ba kam bat kiba ong ngi dei kiba ngej ya ka jing hikai ka ktin jong ublai lada ngim kenria na ka jing sniu kam don jingmut hakmat jong ublai tang shu ong ba ngi long ki kristan tang shu don ka kerteng hak register balang kam don jingmut hakmat jong ublai te habakumta ngila na amban ong ngi long ki ba start bat ki ba shempang klem da shifting ya ublai bat klem da kenria no na ka jing sniu ngila ban ong ngilong ki kristan ge ba shisha te tang shu ngai ya ka jing hikai ka tin jong blai kam pat biang larangi ngai nadu ka kitab Genesis hadu ka jing pen pau kam pat biang ka jing ngai jongi klem ka jing kongu kalong ka bayap om pat biang bat om pat long ka ba shempang peitu ya Judas Sakarias ungej ya ka jing hikai ukon rat jong u tama pediang kongu ya ka ungej ya ka jing hikai ukon rat jong u henrei pediang tongin tip ba ka jingai klem ka jingle kalong ka bayap phai ban nga shaka shithi u Jacob ar kalanong ka khot ka ba ar phon riu ka ktin ka jong blai ka ong kumni namar kumba ka met klem ka man sim kalong ka bayap kum taru kata ka jingai klem ka jingle kalong ka bayap hikai kata ka jingai nadu ka kitab Genesis adu ka jing ben pau klem ka jingle kalong ka bayap dei bane yai rengkat ka jingai bat ka jing kongo shibun ba ki kristan hakana ga perthai ki ngai ya ka jing hikai ka tin jong ublai tang ba kim le pat ya ka jing hikai jong ka
ngam ong tang ya phi ki pai ba kum juru ya ki nong penyai ya ke balang kum ju ya ki nong kit kam hapo ke balang hapo ke mission kuntup ya baro ki Kristan ngam sim ong tang ya phi ki pai ba dengan ong lang kum ju ya la deru wat perkat tang kito ki ban nang ban tho ki ban nang ban pule ki dei ki ba start bat ki ba shempang hakmat jong oblai hanrai kan thup lang ya baro ni kum ki ba ngai bat ki ba kongu ya ga jing hikai tim jong oblai ni dei ki ba start bat ki ba shempang hakmat jong oblai lada ni kan ria na ga basniu lada ngi shepting lada ngi ting burom ya oblai wat lada ngi long ki bam nang ban tho wat lada ngi long ki bam nang ban pule ngi long ki ba start hi hakmat jong oblai kajing kiar na kajing sniu kadai kajing tip bat kajing itu ya uji sukres ban eno ya ki pop barem kumba ong kat kum ga gospel Matthaios kalanong ka ba khat an ka da khat ka ba lai phau ka tin ka jong blai ka ong kum ni ki bam long ban nga ki le persha yanga mano bakran kini ki tin uji su dang uno bam don ban nga u le persha yanga u ai ba le persha yo jisu de u soitan uno bam don na kalyang jong soitan udan na kalyang u jisu uno ubam penlang ya gino ki jingba re pen sapret kata kadai ka ktin ka jong ublai ka hikai yangi lada omdon na kalyang jong u jisu ondon na kalyang soitan lada omdon habneng ondon hadujok lada omdon ha ka jing shai ondon ha ka jing dum lada omdon ha ka jing im ondon ha ka jing yap ladangi dang don ha ka jing arsap yakiwei ne ladangi dang don ha ka jing sao start yalade ladangi dang don kata ka jing sao meng halade ladangi dang don ka jing ele persha yakiwei ka jing start bat ka jing shempang bagan jablai kamla badon satia hangi namarba pat kenria na ka jing sniu yo le se dang don ki baong ngan le arsap halaka donut manu ban yo i bat omdon bala bantip kan mau ba ublai yo ilut ya ki ai baro ki ba shapo bat ya ba shabaru pai bat nga haga kitab probab khat san kalanong kat khot ka balai ka ktin ka jong blai ka ong kumni ki khmat utrai ki long haki jaka baro bat uda ap khmi ya ka basniu bat ya ka ba bha hane ka pan iba ublai udon na ki jaka baro bat utiplot ya ka ai ki ba bha bat ya ka basniu ru shushu pai sha ki hebru kalanong ka basau ka khot ka ba khatlai ka ktien ublai ka ong kumni bat omdon ka jingtau ka ba klempau hakmat ublai hanrei ke baro kilong lengkhoi bat ki ba pau persha hakmat jong u tu tip ya kane ba unong bet ya ka jing arsap unyo ot ya ka jing arsap kabamut uba bet ya ka jing sniu unyo ot ya ka jing sniu uba bet ya ka jing bomhok unyo ot ya ka jing jenjar ong ka ktin ublai haga kitab probab arpu argalanong kad khot ka pra haga kitab jing pen pau arpu argalanong kad khot ba khat arpat ka ong hakmi ngawan kloi bar kan nong jonga kadon lem bat nga ban ainong ha wei pa wei kat kum ka jingle jong u lada ule arsap unyo e ka bainong arsap lada ule ba bha unyo ya ka bainong ba bha te lada ngidang bat ya ka jing sniu to nginya kiarno knang ba ngin don hata ka liang ka jong ublei bat ngin imbat ublei junam la junam klam la jinjar shu ha ka wei pat ka partai ladangi kwa ban i ya ujisu ka ai ngi dei ban le ladangi kwa ban i ya ujisu ka ai ngi dei ban le to ngin pelong ya ka jingmot ka jing prakhat jongi ka bas ngaurit kum ukhna to ngin long kum ukhna bangin don kata ka jing ngaurit hakmat jong blai om ban penrit hakmat jong ubri
Haoi ke jing penrit akhmat jong briu ka dei ka wei ka buram. Kalong ka mon jong blai hi. Pai ban nga. Kat kum ka gospel umatayos. Kat prang ka lanong kat kat balai mat ka basau. Ladang ngim penrit kum ki kena. Ngim la ban lek psut sya ki hima blai. Ya sngeu. Ladang ngim penrit hakmat jong blai. Ngim la ban lek psut sya ki hima jong blai. Uai ubalong ba start bar ba syempang hakmat jong blai. Udai ba shifting ya blai. Bar ba kenre ano na gajing sniu. Kabamut ukangu ya gajing hikai ka ktin ka jong blai. Yano on shifting. Ya ubriu na ya blai. Ngidai ban shifting ya blai kamtam ban ya ubriu. Ya kanu kabam da hikai haga ktin ka jong blai. Ngimla ban priang satia. To ngin kenla syakamon ka jong blai. Ai bagane ka kubor kan su thiet hakadanut jongi bengin penrit hakmat jong blai bengin long kita gibri ba start bengin long kita gibri ba syampang hakmat jong blai da ga bangi kyar no ya ka jing sniu da ga bangi e no ya ka jing sniu ka jing thala ngin priang no ya o jisu nadu manta ga sngi ai ba ka buram ga jong blai kan dan hangi iwei pi iwei aba ka dur jong u jisu kan taplut ya ki pop jengi baro knang ba ngin yo ya ka jing ai ba ka buram ga jong blai